wat ki kmi ki kparu ki shu sngo hon man chu pha ya ki shi ki Sunday school kan mau kene ka wei ba bleu klam icon ya ka balang bleu icon ya pi ki kmi ki kpa ba ka de ka responsibility ka de ka duty ki jong pi ki kmi ki kpa ka de ka jingkit klik ke jong pi ban hi kai yo jisu ki kon ke jong pi ka balang ka pelong jeseng tang shi sien shi tayo Sunday school tang shi sien shi tayo ka tar ka long tang slam ero shikenta ki kon ke jong pi ki don bat pi tadeng ta la da phim la ban sngo tho i ka tien ke jong blai la da phim pat i tho ba yo jisu ba la da phim dan ai na la de ti la da haba ki kon ki kli bat haba ki breu ki kli pin jubab kum no so si sien na ka por ngadap da ke jing kemen da ke jing sngo ka ba kraw you try blai jing you Jesus Christ ya ka bang yo ban pen sngo pat sa sien ya ka tien ke jong blai ha ka ne ka por shapi manganget ke ne ka tien ka ne ka ski ka long jingker khu ya pi namar ngan kran shapang ka wei ka jinghikai na ka tien ka jong blai bat nganget ba ka ne ka jinghikai kan long ka jimento ya pi hoi ngatip ba haba hikai ka tien ka jong blai teng teng sngo thai sngo loi teng teng gilong ki student ngapet nga kum ki student ngi shi thai ban sha hikai henry teng teng nga sngo benuat ru nga kan mau ki por banganang le school na ka por banganang pule balai ngam simla sha skor bha ha ga tu ka por namar ba mentang adon kam ba ban tip yi kita gi ek e baro andre ya ka por badang sha hikai ha ga por bangidang long ki student thai ba ban le school thai ba ban le class thai namar ba balai ba ka ju iskaju sngo kum ba ka de ka ju iskaju ngim ple jingmut ba ngi shulet taman shupas isulet tang man shuyo yaki kerdan rai mentang ada sngo tho ba ong te pleng ka ji kai ka de ka badon kam do kata kata namar ki don ki jing don kam menta ya ka ba ngi hap ban ken mau pat ya ka e ka ba la la hi kai yang ngi men shwa hagi school hagi college bagi jaka pule ka banga pule tadeng time bagi ka theology ka banga pule ru sngo kum ka por ba shudai tang man pas Henry pleng ki ji kai ki long ki badon kam hado kata kata kum ju ru ngasngo ni ka por ban long student em ka e bha ban long student ban snap ka tien ka jong blai ka e bha Henry nga kwa bani kai fi la da phim tip ka tien ka jong blai da phim sngo thu ka tien ka jong blai la da don ki breu ki ban kli jing kli ya pm pin sa ha ga lengo la da don ba kli jing kli ya pm le se ki don ki jing kli ya ka ba on kli na kata ka bentai ka ba fi phim tip em pinda sa akalengo bat babon ki breu ki phai dien ru kadai nagani ka daw habala kli ki kimdon ya ka jubab tadeng ta haga jaka bekin longga jingker khu ki syatan ban sya hikai bakla laong sisien baladon we kena idang yo jingikai tang melomala ikam da tip hai ka ktien ka jong blai ikwa ban yalap yaki we ba onda haba kita ki we ki sedang men kli jingkli tadeng ta sa ha ka jingdum sa ha ka lengo ba hadien ba ita i ba syakli ikli kelama i ba isdang hikai kelama i ru ya i hadu ba ita i ba sedang man hikai ila jan phai dien pen ban na ga jinget ke jong i ka jingkli gum kan ni kli gum ni ong ba hikai spangu jisu ba ita i ba sengap chua hadien nang ta ikli kan ni ka jingkli ong ha bible la ong am bam de ban peniap yang hoi mendai ban penyap ti yong ye kata kan kumno pat pi penyap iki siar boleh pi penyap iki masi boleh pi penyap iki belang namar ha ba la tho te mbet ban penyap te boleh penyap boleh pi bam ro yaki hang ta itai mas dang ban hikayam sa ka lengo mdan jubab shu namar ha ba la tho syai menom penyap tambi klem sno tho ye ta meaning ha ba ka keren menom penyap kamut ya no ka tho ya no yang ta Baila jan phai dien pen ban sha hikai ke la pen ban na ita iba keli jingkeli bat na ita ken iba ikeli isha hikai ke la pen ban hadien la jan phai dien tadi ta kwa abang ifi ke ne ke sngiam phia sngo ke tin juble kam tam ke jingkai phia ban snap ha phia ban counter check ru phia ban shim na ke bible phia ban study namar kam dei ba shu snap kala biang the thought again notes mentala aingo you play badon YouTube pilaan penya is kamat sadien pilaan pen slow pilaan pen stat pila ban lekat ke ba pp man mengakwa banong ifi kan ke sngi lada film pelek jingmut hage jingai
da film pen le jingmut habala hikai ya pi na ke tien ke jong blai kadon ke jing do nong ka bakroi ang ni isngi ko mga joong sutanat menyo sngo bo blain kor khu ya pi ublai un le ki kamba ke chim ke jong pi ublai un kumta ter mo ki jing kor khu kita ki kamba sngo tanat ba yo sngo ki jing thu lo pas tanat ba re ha ka ba ya dei pat ha ka ba hikai ke tien ke jong blai tang thai tel wat ban snap re ka dei ke ba don kam hapat ban tip hoi ngi don kam ki kamba hoi ngi don kam ki jing pen khia ngi don kam ita kam ba phla ke jong blai ngi don kam ki jing thu lo pa han re ka ba kam don kam ka long ban yo ya ga nongrim na ka tien ke jong blai dei tau jisu amu ong ke ni ke wei bo ta bo yo snow ya ka tien jonga ba u bale ya ki an tharai u ko mu breu basta u ta bo yo snow ka tien bon sin ngim ju yo snow ka tien la yo snow ka skor re ga men sim ka khlam yo snow ngi le jasang hi man lak a tayo ngi yo snow ya ka tien jong blai man lak sngi tang bakata ka sa tang ha ka jing yo snow tang skor re ga men sim ka khlam yo snow ta ding ta ka babal ka om bo ta bo yo snow ya ka tien ba u bale ka mot u ta bo yo snow shi shai ka tien ba u da snow tho ya ka tien ba u da champang ya ka ta ka tien ba u da yem shi sha ka kum ka ta ka tien la nyau ya u kum u bre u ba start pila ban pule ka ta no Matthias ka nong ka ba nyau khot ka ba ar pusau ka kran ya ka ta chisu ang kwan pule sa isien ngila ju pule bat ngila ju sngow ya kata bon sien kamrung re ka ne ka sngi sa sien nga kwa ban kran ya kata ya ka ba utrai wang ba ubriu ba start baro ude ta ubo yo snow ya ka ktien bat ubale ru ya ka ngan puli ha ka ne ka por ka ongom ne timano menuru baro ubo yo snow ya kini ki ktien jonga bat ubale ya ki ngan tharai u kum ubriu uba start ubalate ya ka yeng halo ru mau siang tading ta ai bang inom long tang kinong yo snow ke bisyo snow tang ke skor Naki nong le ang ktien ke jong blai no Jacob nong menengkong ke khot ke ba arpuar namar lap yo snow tang hagi skor bala ka men sim kam po yo snow kamut phim le ya kata bala da phim le phi skor ya la de ang ktien ke jong blai tading ta hab yo snow ke ktien ke jong blai du ai phi snow ke ktien ke jong blai plek jingmut But if you are snow ktien jong blai ai ba kanam sa akut tang hagi skor hendak na rung spo ka download ke jong phi But nga kwa banong if hap yo snow yo ktien ke jong blai download ya gani ke ktien ke jong blai ha ka men sim ke jong phi abe kini ki files baro ki badan nan ni ki jing tho baro ki badan ka ni ka sla jong ka ni ka bible phi download ya ka bakan rung hapo ka men sim ke jong phi kam dei bu shu sakut sa tang hang ni hapo kini ki sla jong ka ni ka kot bible ne ka ni ka kot ba hang ni basakut sa tang hang ni ki sla henrei ka dei ban rung shapo ka men sim ke jong phi Kadai benrung syapo kita ki ke bajlip tam ke download ke jong phi bat kata kan long kan nongrim haga jim ke jong phi balada pila don ye ke ni ke ktien ke jong blai kum ta phi don ni ke nongrim ba ke nongrim ke jong phi lapen shong ye ka halor mau siang ubadai Jesus Christ tadai ta ko besyu ong no haga jela ke jungi kum ba ong nyau po persente la khot ki kristan Henry lada tes shisha. Yo ba. Tang nyo persen pas nempas. Kadai kata. Ya ka ba. Ngihikai na kani ka jaka. Ngipen snow ya ktien ka jong blay na kani ka jaka. Mday tang bengi syukren tang shpang ki kamba. Ki jing leebha ka jong blay na ki jing kerkul. Na kita ki jing yatkuk lopa. Ka jing imjofin ringi da shim kiaru. Ban hikai ya ka ktien ka jong blay. Nga kwa ban ongifi. Shim kia ban snap ya ki jing hikai. Hagi ni kisngi kadang dap hikai. Bagata kalong. Kumnongin itu. Ba ublay uday siya ublay. Kidan santali gitu ki jing hikai. Ya ka ba santali ki nongrim. Ya ka ba ngala hikai ngamtip ka no. Ngut na pedeng jong pipi sngap. Ya ka tu namar ngakwa ban hikai kini ki baro. Namar hagi kisngi ki ban wan kinan shibun ki bro ki ban keli jing keli ya pi. Kidan ki shibun ki bro ki ban wadong wa niya ya pi. Siapang ka jinget ke jong pi. Siapang u Jesus Christ. Dala phim don nong rem am pin pil dala phim tip ya ktien jong blai anget pindu jinget ru balai ba ki breu hagini ki sngi ki kelalong ki breu ki ba nget blai shu kadau kalong ba
dan kinong hikai le si bat kabaar kalong bam dan nang pensong tu ya ka ktien ke jong blai lene ubreu ha ka por bu udang rit ujukli jikli na ki kimi ki khpa ndre ki kimi ki khpa ki dei ki babiet ki bam tip ya ka ktien ke jong blai ha bala kli shapang u blai ha bala kli shapang u jisu ki kimi ki khpa shu batai lemuk leman le si kita ki khon ki myo ya kata ka jing sngohun ha kata ki jubab badai hang ta anda ha baki la he kawan ra ya ta ka mensim artatien ni kilong skeptical stu am ka bambut kawan ra ya kata ka jing kenram ha kata ka kom ngek ke jongki ka kom perkhat arsien ru syapang trai kawan kata ka mensim juga jing artatien badai hang ta anda ki la he ha ka podang rit pipa jaseng ki le hi anda ha baki la sedang he am kim tre suban le namar babalai bakim yo snow lene baki kim shampang lene kim snow to u jisu udai wai kala Shillong tangka rutin bersulat ki Sunday school wal ki kimi ki kparu ki snow hon man chu pa ya ki shi Sunday school kan mau ne ka wai ba ubleu klam icon ya ka balang ubleu icon ya pi ki kimi ki kpa ba kadai ka responsibility kadai ka duty ki jong pi ki kimi ki kpa kadai ka jingkit klik ke jong pi ban hikai yo jisu ki kon ke jong pi ka balang ka pelong jaseng tang si sien si tayo ka Sunday school tang si sien si tayo ka tar ka long tang the slam ero shikenta ki khon ke jong pi ki don bat pi tadeng ta la da phim la ban sngo tho i ka tien ke jong blai la da phim pat i tho ba yo jisu ba la da phim don ai na la de ti la da ba ki khon ki kli bat haba ki breu ki kli pin jubab kumno balada pipim dani ai pin ai daga ai hi yaki kon ki jong pin rei so si bang apa ya gani gisngi badang ki kimi ki khpa ma ki kon ki dangret ban penmelan ni ti kon am shim kon daga mobile ki ai daga mobile de klung badang ret klung daret tam tip daga mobile rei suki ondai bila tip ondai bila nang ila berngiam iklalong adik ya ka mobile ban hang tam kan ora ga jing ate ki kimi ki pa ga jaka fin download ma pina ga ktien ga jong blai kini ki khonam ki la download ro di ki boro na ga mobile ga rung ga jing em ga jong ki kala rung do lo sna ma ki ba de hang tam la da ga mobile kala yo ki khon ki jong pi am na do dang ret am wat sarai ba pi pinang la ban job pa ya ki ho kan ora ga jin jar fi ho pi suk hakapor badang rit banri yaki berpishu ada ke mobile kia melen bak ke mobile refim tip ya ke nekawai ban na mobile gidon ki ai ke ba karong ha ka mensim ke jong ki bat katahi am kan penjengai ki na ublai bang aku abang fi ke ne ke sngim ki mi pa ai ki ke tin ke jomblai ndok bagi dang rit aba ke tin jomblai kan long Nongkhryiem dak la long Nongkhryiem ke tin ke jomblai am dak yo ai ka perthai ki pet mobile ki ai ru am kinum ki issue na ublai la dak la yo si shai kan Nongkhryiem ke tin ke jomblai tadeng tang aku abang ngi fia kene ke sngi ki kimi ki khpa sha skori ki ji kai sngo tho ye ke ji kai balada phim sngo tho ro ka ba pin kli na ki no hikai na ke tien ke jong blai but counter check lagi ta ki no hikai ki hikai nem thik at kum ke tien ke jong blai but nga kwa abang ngi fi to ai ma phi ki kimi ki khpa phin long shi sha ki ba dap da ke tien but ki no hikai Sunday school ro ki yo shi sha ke tien ki yo ke jing kala ka bomot ba ki ai ke tien am gam dei ban Shillong tang man spendap ya ka rukom ne ban spendap ya kata ka program hendrei kan da long shisha ken ka jingkar khu ya kata ki khna ki bi asno ya ka tien ke jong blai ko mang oi pindo mena 90% ki di kristan rei la da examen shisha ngam tip tang 90% ki pass ne kim pass namar ki Shillong tang ki nong ya asno wa ki score tamlong kata ka bi asno ha ka men sim ke jong ki tadeng ta shi asno tang score mla ban le e namar ka jingle ka long kongpong ya kata ka ba ki asno re onda ha ba ka men sim ka lo asno nget kata hi ka ba mi na ka men sim ke jong ki kan long bi tik kat kum kata ka ba ki le asno tadeng tau jisuang kita gi bi asno ka tin jenga ba ki ba le ya kiru an tharai u kum kita gi breu ki ba start tadeng ta kanungut ki ba start ha gi ni gisngi tadeng tangi start al sia ka kot ka sla ka bakan jadok ka bakan japerthai ni start lagi kam kai ni start lagi kam tanglang le ni start lagi kam ki bomler kam ni am kena mental lagi start apa banyele ya ka free fire ki start ni le PUBG kam dan jimen toy kata lada kim start ya ka ktien ka jong blay long le no ailot barok tadeng tam ka abang ifi ka ni ka sngi tadeng ta pulut por ban puli ke ktien ke jong blai ban snap ki jing kai na ke ktien ke jong blai
bat ya ka ba fin dan shisha ka Nongkhryiem ka ba scam pen chong Nongkhryiem yela de hagani ka ktien ke jong blai ka balong utau mausiang u balong u Jesus Christ tadeng ta ngai la dap da ka ktien la dap do men sim pi ka jingim ke jong pi kan inspire ye ki wei ka jingim ke jong pi kan long sha ka jingker khu kan da long shisha ka ba ktik ka ba ktak ya kita ka jingim jong kita ki wei ba kiru kin yo lang yo jisu baleng ba ka jingim ke jong pi kin yu i ya ka bor ke jong blai ha ka jingim ke jong pi ba ma pi pin salong kita ki nong pla ki nong saki ki noi kai ya ka tien ke jong blai tadeng ta fiap ban paswa yalade khnang ba phila ban hikai ya ka tien ke jong blai pas da ka ba ngamut ban ong pio snow ba ka ta ka tien ka rung ha ka men sim ke jong pi ba ba ka don ha ka don ke jong pi phila ban hikai ru ya ki wei de na ka ktien tadeng tanga song si ki bon ki bru kim ju pule ka bible kim ju download yang ni ka ktien ha ben sim ki Shillong tang nong le jaseng Shillong tang reuniam utrai dan kami ki reuniam kan mau ba ka beneng kam de na kam tagi reuniam kan ka perthai am ka syukur palat tadeng ta ban syong ban Shillong niam ka labiang la da yap yo lum jing tap hoi lum jing tap hila ban yo rewat kmi lenti ba pin yo pat ya ka beneng lada phim dan ya ga ni ka ktien ke jong trai da rau chi suang ada phia ine anga ba ga ni ka ktien jong ka ine api ya ga ke phiman phin pan te kan long yapi lada phim ya ine au trai ba ga ktien ke jong trai kam ya ine api lada phi pan ya ka beneng finom yo lada phi pan ya ka jing penem finom yo ya ga ke ba phi pan finom yo ai namar ba utrai dan hapi ba ga ni ka ktien kam dan hapi tadeng tanga kwa ba dong fi ga ni ga ski lada phi angnot ya ka beneng am lada phi Terang shisha hab long serius te. Pihak hab ban klik shisha fi ban shim shisha ya kata jing shim kia. Ya ka ba fi hab ban shim kia ban pule ka ktien. Bat ya ka ba fin snoto ya ka ktien. Ba fin dap da ka ktien. Ba fin im da ka ktien. Ba ka jing im jong fi kan long ka jing im jong ka jing kerku. Ngai blame kerku fi hagan ka sngi ke pamanta bat la da fi snow ka jing kai nang ne shakmat ble jing mut ba. Snap ha ka ktien ke jong blai kam tam ka ba yadai ba ka jing long blai ka jong jisu ka jing long blai ka jong une u bang ngi nget u balong u khon jong blai u blai ya ban song tho u ta blai dan ba opos ba ro ki nget bi u blai ha ka ba yadai baru jisu Christ am ki brew kim la ban digest da pikran be chapang u blai baro long God ki brew on God ba da young Jesus is God am de yang ta te ka kheng de yang ta yetin kho ikan do mau siang hiro tadi tang nget pinang ngam jisu aktin jong blai ban sang tho bo jisu udai si sha we fin sang tho in ka ktien ke jong trai fin sang tho i jing kai ke jong u nagi ni south league gospel but nagi shti ke jong Paul ya ka bo batai shapang u jisu udai we ngingat iklan ka ko if ka por ka menta nget bo men sim ke jing start men sim ke jing men pau wan ha ke jing im ke jong pi pinyo sha ya ka jing start pinyo sha ya ka jing pen pau fi pule ka ktien ke jong blai but have fi snap ya ka ktien ke jong blai pinyo sha ya ka jing pen pau nget ngadwai yang ni ka por o try ka ko if try ani ka por ngadwai men ai bor ko try ni ki khon ki jong me ablai bakin yo ya men sim ke jing start the spirit of wisdom Shisha go try bakin yo spirit of revelation try men pen pet ya khamat bakin jaman sim ke jongki Knang ba habaki pule habaki yo snow ro try ke skor ka bagan jaman sim jogi kan yo snow shisha bagan rong sha ka donot sha ka men sim kan long do long snam ka ktien ka jame ka long jingem ablai na ka man ni khon gi jame try habaki yo snow kan am dei tang ka jing yo snow na ka long shisha ken kata ka jingem na ka man ni khon gi jame try nga dwai nga kerku ki khon gi jame ke nang i chishu ban snap i gi jing hikai khon gi jame try ki nang snow bang ki na snow thiang shu bagin yo snow ka ktien ke jome ngada dwai ngada ker khu na ka bantan ki khon ke jome manai bor ki ko try na do man da ka sngi pa thra shisha nget men le ki kamba habaki don ka ktien habaki ba mi ka ktien ke jome ki ko try kan ai ka jinkmen but ka jing shatmen yaki bala khat iki da ka kerteng ke jome try ki pat but habaki pendap ya kita ka khpo ka jongki bali ta ki snare ka jongki da ka ktien ka jong me ablai tra jisu be kam de ta ka snare ka ta ka khpo ka bakin jado an ki snare kita ki khpo ki bakin jaman sim ki jongpi da ka ni ka kot kli ka bakran ni ka ktien ka jong blai komba Ezekiel ukran lai lai bakom ta shi shah ba pila pendap yil de kom ta
kan long shisha ka bathiang ha ka jing em ge jong fi kham thiang ye khar rong ngap ngadwai men khui ni ki kon ba jing em juki kan long ka badap da ka ktien kan dap da ka jing thiang dap da ka jing kman ka jing shat kman ngadwai ngakar khui fi ka ni ka sngi o man sim jong blai unahi kai o man sim ko unahi kai ba finang bang ban snap ye ka ktien ka jong blai agar teng ge jong jis ngadwai amen amen try na ka khui fi unang ai bore fi wanam sengap ya ktien jong blai tang hakpor pi jenjar ni wanung wat yu blai tang hakpor pi jenjar dre to ai ba fin sengap yau trai halakas ngi ba de fin shakri u halakas ngi blai ker kui fi ngin se kin do pat ngin se sham kublai shibon ta ka buram jong trai amen